Persang ya ka aka ka ba pala kamlong ka ba bat ka jingjap ka ba kraw kalong habang iyo ya ka jing itu na ka benta kata na ki pat paru bat ka jing ya lenti jong iba kraw ku par Kharlukhi kalong ko wei na kinuksa habang ikren ya kata ka benta iba kraw ku par ilong uwei na kinong tho ibala paw ha ki kam tho jong i ila tho bun jat ki kot na du ki drama ki novel ki kot jing thu khana ki badonder la ni ki comic book kum bangi tem kum juru ki jing pom ktin bat ki jing thu khana ki bajumi ha ki kot khobor don nap deng ki ni ki kot jong iru ki bla rung ha ka thup ki kot jong ki khana pule kum ka benta jong ka syllabus jong ki drama ba iju punya le akai ha radio ki skit but ki jing tho ki babon ha ki runsan ba pher ilai le na du ki por ba min chwa ringkat but ki jing tho ki babon ki ba ila tho ila la ban pen mi khalai tali ki kot paro but ilong ru unong snap film ba ju direct ya ki documentary ki short film ki drama but ki film khasi kat tu kat ni na ki film ki ba ila jushna ki long ka goodbye shela Sapira, Nabon, bat kaban sami inosyen kasempa. Hapadang ki jing TreiJar bala pun snem ila yo ru ban khur ya ka State Literary Award House nem 8,000 pra. Menta ilong uwei na kidukot jong ka Khasi Author Society lani ka KAS kumangitem bat kiwei de ki kunhun bat TreiJar ha ki benta ki babon na ka benta ka imlang salang. Iba kraw kupar inget ba ka jing itu ba iyo na kipat ba na ka benta ki khana ba ki jing tho jong i ka kham corridor banya kanu ka kusnam ru bat kumba ijule bat jus ngau tanat man tho ya ki ek ba kham phla kham pher i punchlur ru ya ki wei ba kim dei ban artatin ban jam shakmat ringkat ki ek Kublai pi baro impiang sobhaya pi shakwe pat ka benta jong ka thok katar menta ka sini dan hapdeng jingi ba ki Kharlukhi ho ki babun ni pi ki tip i kum inong thoi bala pau pha henry le si kin don ru ki bang tem ba ilong I bala trei la slam ha ban aya ka jing kersan jong I hakeliang jong ki drama ba ki play ba pher ha bo all India radio kum ju ru ila ju pen wonder ya ki play ba ki drama ba pher na do ki por ba menchwa ilong ru inong shna film but ka film ka bala pau pha ka be dei ba ka jing shisha lani ka ta ka biopic ka pai ong ka ba kerteng ka nabon ka long ko be na ki film jong I ka bala pau hadu kata but ki babun ki bala wan ban ai ka jing kersan kum ju ru ki ki film ki bana sami ka be na ki kan long ka sempa but ki benta ki ba pher jong ka jing em ka jong I ha ka jing yai lenti ka jong I kum unong tho kum uta u bala pen wonder ye ki ni ki drama ki film ki ba pher ngin ya persang ban so thu menta kasi ke palok mangin tip kham bhai kita barok khai to ngin ya phai shi menta kublai mama ngi priang so bhai pi sakani ka program jingi ka thok katar lesi sha bangin phai sha kita ki kam ki jam ki jong pi mo mama nam ki babun bhai ki benta pilai don ti henry to ai ba yangi kata kalat bangin so thu lesi pilong kum no kum ukhna hato pila don lupa kata ka jing thalang na du ba pidang red ba pin don ha ka kam tho kumno pilong kum khana pan mama ti kumo piong ka jingsdang jonga ban tho ka dina du ang red edition du ang red nga justana ban na du nang shong ki class baret masnat ban puli ba ban tho ti ki jing tho nga ida ki jing tho bang shu tho kum tu mdan jingmot mang kwai ban tho ka kti kai lam ban tho ti ka bai lam nga ban tho ni kong ka de kan ni Kau kong ada kejengnya bit jonga ya ki kentin ya ka ketin tho kata di bani kong kejeng ka bayalam yang ban tho ka ba ar pada ka de kejeng mudur ngade buri wase mudur mo ta ka wi pa de ong kejeng ong no create active haring ong creativity ta kata ka wi ta ka wi pada ka ba pelong yang ban tho ka long bang kwa ba pan Aish ki brio sigi nong pule sigi pai ba ya ki jimut jimkat ne ki ideas te ha bakut cholong kumne nga tho ma mangadan ka khana ba nye tho ha kata di hoi ka dei mama ka ba piong nomor ba nga thari kum ki nong tho ngi yo e ka to ka jing ka luat
mensiam ban penmi lo iki jing snow ki jongi ma kita ki imaginations ki jongi ni yang tai kita ki kuma piong pi ki jing mundur jongi ki paper le se ki ba kamdan ha per thairu henry ha ka jing mundur jongi ka im ban ni pen wandur ya ka ka jing tho mama hoi kum pa phila ong mama phila don ka jing snow tanat na du pa phidang ren henry tong in so thuru le sen na du usnam ayu phila sedang pat man penmi ya ki ni ki jing mundur ki jong pi ki jing so ki jong pi ha ka dor jong ka kot na ka benta ki pai ba kan ti ka kot beningkong ek ba mi perthai sabar kali banga ai ka teng ka premier ka do ka banga na tho usnam ka khandai spa pra phnyo ti kani kani beningkong do ti hading kata ti kila mi terster ti kidan ki jing tho ba ba na du shwa kata ba ki banga tho kalau nak buat practice untuk ngampen mi mengampat ibiang te nadu ka premier kadu ngapen mi te hadin tersiter ngapen mi ami ya tersiter hadu menta pila don khalai te lagi kot hoi pila yo ru ya ka ne ka state literary award ha usnam hajar pra kindian mama ka jing ya linti ka jong pile si namar bun sin ha bangi yo ikini ki jing ithu kuma ka dor jang ka khusnam ngi yor ka jing pensilor le se ka jing ya lenti ka jong pipan ha kata ka benta mama hatu kani ka jing yo ya ka jing ithu kala nang ai men sim shu ne em ya pi ba pin tur sakman ka jing ithu ka ai men sim tendri ka wi pa jing ithu banga ko amani kran ne kalong kumne ka banga kham strat ken kalong ka jing ithu na kalyang ki pa ba nong pule nadu usha bang nyo ina ka award nak sarkar ayo ka jing ithu ni kat tu kan ngam tip kat no ngam tip ki bon ni kan diat kata ka de bang kham stuna kadang ka ngono ti prank connection ha prank ki nong puli bat manga batho ti ngamu chu ban chu sandia dia kalen bagi jing tho janga kam de ki kot ha ki pon cha nga chi tho kot khobor kidan ki kolom semang chi tho ma bun sin nga mengatekam sakane ngi ai ka pernim tigidan jing tho khobor nang ta mdei tang articles nga tho ru ya ki nga le ri pom ktin ai ko khobor nang ta ki don pada ki serial bangale hakadur dan bersudra kita mengasyondur kini bukan nga ai ko khobor ri pom cha te hadin kisna hadin telong sange no kan sange no astunar mama nama lesi bun nginum ya tip mo kita ki benta hoi kamut kini ki bapi ai ki articles dan ini ki kenjan drama bapi ai ki serial kini ki jindro ro pidrohi ne kumno ni kong androhi tadin tangkai sini ngadro jisha shwa bang sedang to propinyo takat beningkong pemirsa kami ke jindro kami ka khana ka teng srngyo masih drohi kam itana ke jing drong nam nang maham dro masih biang kan kami au aphira hai kisnam shuaus sam ka kana spa propinyo om dei ho dong musa kami te kami shwa kita kasami itu kakon kamu ki ba ki yo benta mo bro khan ban yo puli le se ki babun kinum sultanat ban thet ya ka kot ban puli khanang re le se bi idon hai kot khubor le se ka longkum ka jing pen melen ya ki mo yo i pai ba hoi sultanat ba mama namar ki babun mentang yo i kila duna ba le se kin don ki kot khubor ki ba kim pen mi shuru hoi kindiat mama ngini ya pai bun le se kinum tem ba pilong ru o nong shna plim bala penwandur ya ka plim ka khamtam ka plim ka bala khampau ka naban ka ba ya dei shibun ba ka jing shisha but ka ba deiru ba pila penwandur ha ka kon mo but kumjuru pidon ya ka plim simpa ka ba pin sanang penmi ka ba deiru na ka kot jong pi kindian ini apa ka benta jong pi le se ha ki benta jong ka kam shna plim ka ele se ka ba ktik ya pi ba pin rung sha ka ni ka kampan ta hajing sha ka kot ba ka film kidan ke jing ya dei kan kidan ke jing ya dei ya panang kam ki ju ke jing mudur mo ya panang kam ti ka baning kong ya kalong ba ngapoi sha ka film ke ka jing dan di bapa enga na yang jing tre ki pha ban yang ban le ki documentary ban document ni ki tre kam jong office bang tre
Ti hak por ngampat dan perlok ti dan ki perlok bangalikat. Baik kita hadu mentang ya, teri kamlang kan lagi hadu mentah. Ti ni sedang saya di documentaries. Tinggal alek kembali dan kembali potli documentaries yang di Department of Affairs. Ti kisah bahagian ngalek adu ni ka documentaries pakas nang mulai. Ngabut dian kumdu pakas nang mulai ka sedang ke history kan jang nang mulai. Tetaram ta nata ka way ka bakam he ade jang ka UCC. Ai katang UCC My Little Oxford. Nek English kata. Kita di documentary. Mo ate nalog di documentary part baningkong ay mengalek kadi kata ka short film baningkong do aus na marhajar. Ba ay katang miet batlem. Kadi ka Christmas short film kan. Sedang nanta. Ti hadin kata ngapmi ka way ka film kanarin. Ay katang Sapira. Ti kidan short film segi kibai nata kadang kawai po commission program Dodashan ka short film ko tarung ay katang Let's Suk Sheila Sheikh Pen po Dodashan kan Shillong tinang tu pedeng sa poi banle sa ka pia khot nga ban direct ya film naban ti kadang lupa ka research ka ba way ni mama janga ka akhlap no Dr. HB Kharlukhi la research ki bun post nam ti IT hanga ba sinot ka ji nga ban direct ini ke film naban ban tho ek script tengah ngapan mandur ya taka research ngi ha ka dur jangka film script tingi saya shoot pada kan Namar kumba piong mama ka film bat ka kam tho ka don nak I Jong I jing I benta le si ba penya so ya ki mo Henry mama ngi so thu ba ka kam tho ka long ka bayar ba ka la ban don ki phang pedeng ki prepare le si ki kot ki jong pi hakini ki khalai teli ki ba phla pen mi kan le si ki ki phang pedeng ki ba shon ba hakini ki kot kan ki ba wan dur ba ki kot em ki phang pedeng ki long la ka jong ka kot la ka jong ka phang pedeng kan long ki nu ki jat phang pedeng ki ba pi ju so tanat kan ban tho ka banga kasi ong barbuar ngang la tho ko no jing tho ka de ban don ka kasi ong ba ka de ban long ka ba kham ba pher ba kham khala la ngam yo story ba khala khana ba khala dai te manu la ban tho the pe melody dai la rakam dai ka ba mat la dai ka mut kan long tang ka we ni ki khana la rakam dai ka ba mat la hoi pe ing ni sempa ka sempa kam dai ka khana ka ba nge kan du man ka sngi po jing im po be mang salang ka jing im jingi po man ka sngi kan ka sempa ka dai khana shphang ka brio ka ba sa khala ba do jing shanya ki mang salang tikum kita ki phang padeng ba nga shi stanat nang ta skoi pade kadan kan ka we ki English novel ma pen mi te ka phang padeng jing ne ka dai shphang ka environment te hane ka kot ngai ka teng tears of the nymphs nga personify ya ke environment ka dur jong ki puri hi ka long kam dai ka ba jam ka sini te ki kita di sutana janga ban le ki ba compare hoi hato don ka ba penlong ba kan long kumta namar kum piong ma la da pi myo e ka tak pas ngo per le se manu menur la man tho te hato ka ni le se ka la man nong ita I benta I ba kampen per le si kita ki kot ki jong pi ti kinong puli ki jong pi pat mama kat ki ba pila kendu le si la ni ki ba pila ya yo benta ban keren le si chicken Argentin ki jing song ki jong ki haba ki yo benta ban puli ki kot ti ki jing song te ngam te marba long ngatip ka tu nungun te kidan kinong puli ki ba le si kidan ki ba sultanat kidan ki ba itu pidan kinong dan puli ba dom yang boleh ki dom ki orang yang ni boleh penyap yang melodi ki orang ta ki kung kita kidan ki sanut kata dika long ka jing sungu jing nong puli kan tendrai ngila ban thoi kata nong puli na ka jing ya jing ki kot ha ki pon ma cha ki ya ba ki kot ti teng tang po shimai hap pren biak tendrai men ta kam long su kom ta ndrai wa kata ru
ki beriu kat bang ya so ki long ki biang iken tong so komen ngai ku blei ti kinang pulir baro mo namar ko mapi mama ki por menchua ka yo jong ki kon jinga to kanaru kam de shu ka bakai mo ngi haban friendship ni ki kon Henry pet ba kat nang ya kisngi kipor kuma pi mama kala nang hiar ka yo le se ka don tang ba ka kam ban nujor ba kat kisnam ba menchwa tengah tre kala pher bak lopang le se ka ka daw mama ka ba penlong kumta pik ban kong ka jup hi ka bayalam pik ni ka jup jong ka teknologi tik la sang man poi ni ka digital mo ki ong social media ni ka tai tiki beriu menta kim mendai tang apa dikasih boros pertai gede kim kham na ya be shu ka kot tringin chi thu ping adang lam goi ke jing anak ka jing ong no analysis kan joi beriu ong ba ka jing tip bangi yo ni kot kalong ka jing tip bujil leo ka jing tip bangi yo na social media na ne na ka digital world na ka ba long ka jing tip shu ya nanti kam dan ka jing jil leo kam dan nong rep kai ti kata kan kalong tang nasla kata kan kalong ba ka jing mentoi ka ba pudi kot namar nga treka pher bak lebak ru ban yo ban bat ya ka kot hakti ban pule bat ban chu pule na ka kinja screen kum ka phone la ni ki mo ki laptop na ki computer na treka don ka jing shong kya ka pher la dangi bat ka kot mo mama ngi yo i ba kisngi ki por ki la yan bat ngi i kumba pi ong ma le se ka dika jup le se kala mande ka por hi ba kala ya kumta henry ngi i ba wat ki ba puli khasi long ha ki school ki ei ru ki jaka puli ka nyamon ong ki la nang duna ba ka ei le se ka daw thri mama ka jingso ka jong pi namar hatu ka dei ba ka dei shisha ba kata ka tin nong wei kala wan ban ong no kom no kala wan ban shime kata ka jaka jong ka tin try jungi ne hatu ka dei shisha tang kata ka juk ka bala kala ne thri balai thri mama ka daw kala ban don shibun mo ka jingso ka jong jingso janga kalong kum ne kini ki breu bamentane ti ka jur ba ni ka jing wan jong ka tin nong wei jing penong kam tin nong wei ka habaro ki benta jong jing em ti la shi kala ya be lang shata ti keren makin puli da khasi kidan kam ni ko ban e ya keten jong ban su sarong keten jong ti kata ka diga we lar ki ek su sarong ya keten jong gamon compare kawan kanu no keten ru ki kin puli be e jong la jong ngai simple ko mela dia mo ada menta ngala puli digi ong no digi hajat liki kot pareng ki novels ki non fiction runga pudi nai tendai hadu matang nang teng shong ayeng nang wat biang itu saudang ling de pe kita ki got khasi ti barum ngapuli biang power sop ngapuli biang long dan nak jong ka justanan bas koi kalong ba teng iso ba ngi khasi ngimpat biang tendai ngapuli ki kini ki kanaling kot mo jadi nang tho ba phe jang perthai mo nang puli pat ejong kanaling kot ejong ba shubu na ba asjiran kan ngam iban dan thang jinga pher tu kata ta nong kadan ka kala don ringkat kala ringkat renyang kadan kan kale ai ngathre le se datang ka jing snow jongi le se le jing snow le se ka datang ka jing snow jongi hinre ngathre kala jenya ringkat kerdan ba hi bat kiwi ki jai ktir mama kumjur mama ngi ha kini ki khindiat sngi ka sarkar kala ai ya ka jing ithu ma ya ka ktin khasi kum ka ktin sarkar ma kum ka ktin pedang bat kalong ka ek ka ba ngi de man so sarong mau jam uba ban pen kala lot ek baro kum unong tho mama ka jing so jong pi ha ba pi i ba hadin ki jingyele ki ba katnu snam ki bala let mo kanu delishu ki snam ki bala let nila yo shisha kata ka jing angnut ka jongi ban yu i ba kam urlong ki jing so jong pi kum unong tho mama ba le si hato ka ni ka jing yo ka jing ithu kan pen kala ne em ya ka rukom long ki kot ki kam tho kot kan ha ka jala ka jongi
macam perkat jangan tu bentuk kalau ngajing setengah ikan, kalau ngajing setengah jik komen, baling ba ngajing ya tristom jangka kasih atau society kena ilam jangka, itu kat jangka, di kini kebanyakan ya angnu lah slam kalau jalong mentah, di kata kebanyakan orang setengah, tapi apa tu kalau ba adin menilai yo, ngidan kam pada ban penangkam kan ya ketin, ban penangkam ban ban buram ya ketin, penangkam ya ka ban nyok Korea ka ketin bakanang ba ka jingele stom dai jong ki jong ka kasi atau society jong ki nong tho kan nom le le ai kita di jis ngo jong kan nama pikiran ya kata ka benta mama ngila yo ka jing itu kumbang ngila terang ngila angnut la bon teli kisnam henry la dangim pat ya ka ngim penslur pat iki kun le si le ni ki kena samla ki benta makin tho akin keren daga ketin kasing atre kolong le no emo namar bahaya bayang gila dan kam daga ketin pareng to mama di hoi mama kindiat ru ini pai cha ka benta ka ba kumba pi amne mama hoi pi yo ka jing itu ling ba ka kusnam ka ba pila yo henry ngatre ka jing itu ka ba pi snow jan snow dap ha ka men sim pa kalong ka jing itu naki nong puli ki jong pi kum unong tho mama hadu kat nu kalong ka ba don kam ba ngin snow thu ru ya ka jing snow jong ki long puli na mar ko pi oma ki don ki nong puli ki dom pi ba penyap no e ka melody ti kum kita le si ki long kum bawan ai men sim ya pi pinang kham le si pen pher shu shu ki khana jong pi nang ta pen wan do ki characters jong ki ni ki nong sim benta mo ki e ki jing so jong pi hatu ki nong puli kat nu ki long ki pa don kam na ka benta ka jing em jong unong tho ngatrai kinong puli kide ka weni ki jingbam ongno jingbam bo kongsan jong nong tho namar da pitho amdon puli kam don jingmon te haba tho ngai la di haba nga tho nei nga si perkhat ya ka kardan jong ka perkhat perdan ka jinglong jong ki brula jong mo kata ka we mo te lai no ka english kaya la ka jong kan ka novel english mga penmi dan reh batho akasi haperkat hadu ganu ki laban ban sutu ban tian ban kata ban ngoi mo kumta kan te we ne ke jing song jang kalong ne bakom ki dok tho ngi dan ka jingkit khle ban tho ai ki banom kata ya ka kom perkat ki banom lam chak basne la ne ki jing tho ki bam de ki jing kai ba bakla makshi dan man shi dan ki kot ki ba ki tho ki bu bakla ki bam long factual kan bam de ji sha ting hab long pikir ba bangin tho ki ba shisha bat ka ba ban te kan kham tam nganum tho ka kon ni thu ipi ka ba ime jangai lani para jangai kim long man pule lang ka bandan ka dor kan ta ka jing mo janga kadai mama ngatrai ko pi ong ma lada kum unong tho ngi tho noi ke ka ba bakala lani ka bam don ya kata kan nong rim ka biang na tari kan yalam bakala ka jing muj berkhat jo ki nong puli wale si kan ktaru mo ya ki ha ki benta ki ba per hoan mama kan dia ru ngin ya pai sha ka benta ha ka ba nyo i ba khalai teli ki kot pila pen mi mama mo ban pen mi kot kamlong ka basok ni hab ban ya ling babun ki jinet ki janan ki benta ki ba per ban pen urlong ya ka shadu ka benta jong ka kot bai ma ki jing ki ba pikendu mama hapadang kini ki jing ya lenti ki jong pi ban pen mi kini ki khalai teli ki kot kebanyakan itu ke jing kalong ka ada pidan pisah pihak mikot pidan pihak hoi kata ka de ko we ni ki jing te hendrai haki snem hadin kidan kini ki sponsor di dukan ni ba mikot kan te nakalian kata te long ya damaki lagi pediang ya kot jong pi pila ai la mi te habani kong te hab sedang hin ala de padan bi itu hab sedang hin ala de te kalong ba te itahi tendrai bai dei ba jing penmi ka jing lut kan ba dei jing lut te ko jing ba kalong haba sedang mi kot ni kong pi nga la de ngam dei bo wan academic background mo te kalong mi hab su thu la de te kat ni kot ba ni kong ngap penmi swa bangan penmi le pen iwe orang ba dong we orang ba long ong no ba biang terpeng kan
tu batai ngapai kam de kalong kum ni kam de long kum ni di long kum ta batai te la kham so biang tengah pen mi chwa te itai jing e mar ba teng teng habangi pen mi la se ngap so thu ka bor la jong te ka bor jong kam oi phi ngam dei ba na academic background ngam chim pass mo ba he man ong man kat ban long master mo ban ya tho andre ka shuan hina ka jing persat na sim jing stanat ba jing persat na sim ti ka ba ngamut ban ong kalong ba haba ngitho aba kidan kita jing e ngile ban la ka bala ban pendap le ban update ong tin ban update ila di kan kanang ba kan lami shabar na kalami shabar kam kadiban biang kan nama nam taki nong pudi kata dika so junga kan namar ki babun pha le si ki don ka jing tharang mama mo ban penmi ki kot le si kuma pi ong ma na dang ret pila don jing sotanat ki babun le si man taru kin don henry haka kam kapisa pilan kala bandon ke jing e kala bandon ke jing e ha ka ba ngim don ya ka background kuma pi ong ka academic background ki jing e ki babun henry ngatre ha pe ki jing e ngi de ben persang ban wa kilat kilenti ken mo hoi mama ka kubor ka jong pi ka kurwa ka jong pi na ka benta le se ki ni ki nong tho ki blang sedang tho na ni kita ki budding writers ki bangi ong ba le se ka kubor kulum ka jong pi na ka benta ki palok ki ba pe ngi na ka por ka kubor bangan ban ai ngadan ban ai ki nong tho samla ban sedang kalong ba aba kwa ban tho puri man ba puri ba ka makila ban tho ba ti kawi pada kalong ba apa pi kwa ban tho magidang ngalap bun ba ki breu ki ba tho kim nut ban pen mi kata ngalap bun ba kim nut ban pen mi pi ban don ka jing slur ban pen mi to shwa ban don ka jing slur pen mi pi ban i ba jing tre jing pi kalong ba biang mo kata ka dein taki nong tho ki bilang samla ki don ki kan situ ni ki don nong tho ki ba arngut ki bilang shuan changa shen i way to poetry te iwan pen i to la de pen mi i way to ka prose ka i to ka novel ita impat pen mi te i ing pen bek batai ki jinong kamaro pen bek leisha tama hawi ka sngi di ben nut ban pen mi mo te ko pada kalong ka khubor ko ban ai kalong ba ping sia kan ba im ka tin im ka jai pen riu te ka khubor mong ko ban ai chi pai ba bro kalong ba ken eat ye ka jai pen riu da ba ki eat ye ka tin ma ka tin ka de ka nishan la ni ka identity jang ka jai pen riu te kenyele ban eat da ka ba puli ile ban puli ban kren la ban pe ki film ka si mo ti namar kan ka jing ong dan sin bong yang ding wi rang bai bong yang apa kan kham sama yang ba ngakwa ba ka almari bu ko jong pi kan kham he banya ka tv te ha kan pertai menta bagi bri ya be than ya ka jing tip ling ba ka social media kim pule ko chu te kata ka so wonder pa ta ka jing kren jong i te ka kubar mong dan ong kalong ba pi i ka jaban ri i da ka ba kren ya katin da ka ba puli da ka ba tho ya katin la jong kata kalong ka kubar da ka yang jong kubli shibun mama kalong ka kubor ka badan kam hadu kata namar naduk meneng ya keren ya kata ni mama lada gim i ka katin kumnu kan ka jat benriu kan im bat ngatare kalong ka kubor ka ba kum ka im lang sa lang ni de ban song thu ba ngatare kala dei ka por bangin song thu bat pen song thu ya ki ba i ba thon ya ki khun ki ti ba ka de ban long kom ta mama ti ngi kit bak riang mama nam ta ki kam ki jam ki jong pi ka bai de ba ka tho ka ta ha ka bai de ban pin mi ki ni ki film ru kam tam ka film sempa ka nang ya cha kamat menta ngi nge scam ba shan ngin sai i no ya karu ba nakaliang ka ti ke makalaya mama ngi ai ku kwa ban ai ku ble ya ka por ka jong pi ru kum jo ku ble sai si sen pa mo ta ku ble te palok kum tu ngi osmo ye iba ke Kharlukhi ka jing ya lenti ka jong i ha ki kam ki jam ki ba pher ki ba ila ya don benta ho oi kum ka khubor ka ba ila ai man dan mo shi phang ka long ka don kam hadu ka ta kum no ka jat ban riu kan em la dang im i ya ka tin la jong but ka de ka khubor ka ba kum ka em lang sa lang ila de ban kham sno tho
khamba shu khamtam habang ila yo ya ka ktin khasi kum ka ktin sarkar menta na tre kala de ka por bangin pen im shwai ka ktin khnang ba ka jai pen riu kanang im shisha ti palok ngi ket bok riang ya I ba Kharlukhi be nang kio ha ki benta ba phero phe jong ka chim ka chong I bat kum ju ru ngi ket bok riang nam ta ki kam ki jam ki chong I ba nang ya cha khamat bat ka phlem sempa ti palok ngi sai sham ya pi ha ka wi pat ka benta khuplei pi ba ro